Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kahanyo trap Youth Council hane kasngi kala Kynmaw Burom kerpang ye uwok yang Nangbah hakasngi lingku dap shispa handu pulai snam jong kajing khala jongu ya ke program balingkot la sedang de kajing bu sentiu ba kajing sngap jar ba shiminut habakran hakani kasngi na kalyang u vice president ki HYC uba aji maulong ulong bakum kani kasngi ki kinhun ki Kynmaw Burom yu ni ukhlawat handai la da phai pat chaga Sorkar nyu I ba Sorkar kale Kyllut ba ka khlem Kynmaw Burom yu ni ukhlawat ulong ru bakum ka seng ka bot ikidin jat jong kini ki riu kraw Bad ya khun ni ki mat ki jura ki beper bad dawa na ka Sorkar bakan pun urlong hendrei kani ka Sorkar ka sngap mutlop bad le Kyllut kawan ra ban ki tamasa ban pun sngoba hak babon ki samla ka jai ben riu ki thrang ban yu I ka jingkla ai bakani ka sngi kanong ka jing ai min sia mi ki samla khamtam mi ki khot jong ka seng bakin ya le nak benta ka lawe jong ka ri ba ka jai ben riu ulong nak liang u president ki HYC uba aroi ka person ram habakran hakani ka jingalang balingkot ulong Ubo Kiang Nangbah udi uriu kraw uba klam pendam yalade hendrei uyeng ban yale bat pen khiem ya kata mensiam yale jong kajai ben riu ke bahadu menta ngidang yale bat Kynmaw Burom ru yuni uriu kraw jong kajai ben riu uba sendram ulong ba ai bakani kesngi kan ni kesngi ban sa jing Kynmaw yangi lada ubo Kiang Nangbah ulala ban yale persha ya ka bor jong ka Hima ke ba kraw hakitu ki por mangiru ngide ban yeng yale kasnam jong ubo Kiang Nangbah kasnam jong tirot sing Bat kiwe ki klawat ke yai tuot haki thiet snam jongi bat ka dikha kamram ka jongi ban pene pensa ban yada yala ka jong kari ba ka jai ban rio Nam ta kajik syak ring merau hak dok li patat hadu bundayap ki jong ki doai bakni kasni khamtam ini sipai jong kajak kendri khamtam ini dikot jong HYC doai bakni kasni kan long kata kasni kaba ni ngin bu ka dok nuat balada bu Kiang Nangbah ula bansha hak pi dok li doai ba mangiru Inong tak nuksa dalam tak kejat benriu bangiru ninyale tempiang temri temsmie bak khamtam tempiang ke jingyau kumbujuong barok sipai rang ba jongi wat piang apa piale entar kejat benriu Kynmaw bak kejat siang ke jongki ko ada lupa hajil kata ka dipentian ke ba rok iston ke ba penremai ke mensiam jonga doai bakani kasri abangi Kynmaw Burom abang por monta niru abangi syakri kejat benriu nyenlong kumbo Kiang Nangbah bahadu unda yapru ulong syau tong nuksa ulong syau tong klur ulong syau kita urang ba ubla elam ini bengin long kita sipai kita klai oi kum kadi kasni bobon dikwe pat kungun Kynmaw Burom yau niu riu kraw klawat jo kajai pun riu hendrei kososi haki kasni ni ba habai dai ba Kynmaw Burom ya kini klawat jongi kedua yau tirot sing siem ba di bobon khamtam le haka dikum kani kasni ni bak Sorkar kala le Kyllut le malak ban pedon Burom kerpang ya kum kini kiraj hidup kraw jong kini kejat perdiu jongi bangi nak di kejat perdiu jongi disosi banong bakum keseng bagi buat dikidin jat jong kini kira kraw kawat jong kejat perdiu babon ki isu bakum keseng kayeng ban yakhi bandawa nak Sorkar hendrei ngi bakan yang Sorkar kesngap mutrop bat ngi bakal le Kyllut
kawarak penban dah kita kecing jekta masa iban bersebau bah maupun pun samna jong kajai beriu bakum kajai beriu ni angnut ya kecing kelah ni angnut ya kecing kermen nak bentar kelawai pateng jong penban ai bagani kesngi bakum keseng ya si ini tidak jong kecing Kynmaw Burom kejongi yau ni kelawai kan yai peteng hakikam kejongi Nangbah isu bat kham tam hakari ke jingat nanti ke bangin sapteng yau news nyam cemai kermen scam bakum kisipai ibarok kawai minang don ni kata kami siam banginang yai kun minang yai le minang yai mi sekamat banginang peteng ban put urlong ya kita kecing dawa barang sateng bakum keseng kajiai bu nak kapor akmat Sorkar ai baling ba kan ni kesngi kan bikin mau yang ni wei bang ngidang dei kita sipai barang hak ban yakun hamadan dang don kam ya pi wei jai kan rio barang don kam ba ai ba kami siam jong uniu kelawai Kiang long ba kan yai siap apa ba donut ba kami siam ke jong ni wei ditang ini kentien di bak sendia ba di baling kot ya kecing em jong di kelawai nak tak kata ngong ba kamdi tang kasni ke bangin Kynmaw Burom dari kasni ke bangin Pusat Kiang Nangbah kumbang itip bau dei nong yelam belajiat kerpang da kiblai dei nong yelam belajiat kerpang da kiblai nak tak kata hadu kecing ya how to life pasti pendam hakamon jong blai hakamon jong kiblai yo Kiang Nangbah la thong yo ya ke Burom na thong yu ya kaspa ndrai na ka benta ka jaj benrio puloi ban yap hotulai pasti ban mat ya ke jingya akta ka bang kena hadu kata-kata na ka benta ban im ka ka jaj benrio ni kilong menta ni hak ban puson kai ka bamangi kum kolong menta ngin ay ka jaj benrio kinong yele iblalenyo la ayah kesep kesnam gila ayah ke jingim ke jongki ndre ayu bang mengipan ina anak pada kajat benrio kadon hapdeng ke jingile kajat benrio kadon hapdeng ke jingil kun sibun kimat kijura kumbal akran du vice president bla persngau bak kajat benrio jongi kadang yaya kun kadang yaya le kai par ka bak ka thong ke jongi ka ba kum kilong menta bangin bu akmat ya kajat benrio jong kajat benriu la pendam ya ledi hakmat jong kibor kibanabar ubaklam ya pendam ubaklam ya pen yak hok long renyeng jong kajat benriu nyutrap kajongi bat kham tam belayeng ban yale bat ban pen sngo ban pen kiem ya kata kemen sim yale jong kajat benriu nyutrap kabije ya kajongi ya kabatak hadu kini kesni ngidang yeng bat ngidang Kynmaw yang kena seni ke kerpang yang bakum kejat beriu bila duk yo neu rukra ai ba kena seni kan de seni ke ban pen Kynmaw yang ni bakum kejat beriu nyautrap wo Kiang Nangbah ulam plet yo sembai jong ke mensiam ban yakhi ban yale ban yakun man pendam lada wo Kiang Nangbah lala ban yale yang kabor Sorkar kabor jong ke Hima ke bakrau gitu gipor mangiru akan iklemat ke pemerintah ihak banyeng banyele namar ku mengaong bakas nam jong wa Kiang Nangbah kasnam jong siam tirat sing kasnam jong diklawat jong kajan beriu kadang ye dut hakit hitsnam bat kad bakas nam jong kiriu pra kadang ye dut hakit hitsnam jong kadang kamram ke jong ni ban penek pensa ban yele ban yada ela ka jong dari ku kajan pari ile ben Kynmaw hamtam khat jong sing bawa Kiang Nangbah sim layo ya ke jemput kubur sim layo ya ke pansiat unong sengsyar nrela ai u ya ke mon banjir laun yele laun pendam neon IT lagi bat ngidep ru kai bawa Kiang Nangbah ulajit ban len ladi ban IT ya ka jong kajengem nak benta ban yada ila ka jong kari ba ka akum kan ni sni kapen Kynmaw ru ya kentien ki boong. But when God wanted to make a king out of David, He did not give him the crown
he gave him Goliath. Bau beli wa ben pelong sim yo David, shimla ai u ya kading pen kubor. Lani yang pansnya, rela ai u ya Goliath, lani yo Goliath ban yakun. Rajuru ya wa Kiang Nangbah. Shimla yo ya pansnya, shimla yo ya kading pen kubor. Rela ya kendu ya Goliath kading em gaju hakum ka to kapor. Goliath hakadur jong ka Hima ka bakrau ka Hima ka batmu ban Sensya halor ki beri ki jong u, halor ki pardok ki parasnam ki jong u, klem das nyokor. Ya ka hop long try ka jong ki beri ki jong ni akum ka to kapor. Bo Kiang Nangbah legit ban yakun. Ya ka ba yau tau Goliath lani ya kata ka Hima ka bakrau. Hoi ulah syak rai penyap. Ringim dai ban klat pat. Bau wo Kiang Nangbah syam la rem. Ulah syak penyap, ulah syak stin pasi, re syam la rem. Balai shim laram namar ba komen siam yakun ga jong u kadang ya tiet kadang ya pen kan mau yang ni sispa ndru mulai kli gisnam wat hadin bola sya sdin pasi kata kri ga jing sisa ka bangi ni ha pen kan mau akan ga pateng ga banta kumjuru satang art li gisni ngin sarung ngin sajam shaw ni usnam u batmai usnam arjar arpundriyo isol thu bakum ga jat pundriyo bakum ki khun samla jo kajat penriu ia kendu ia kita ki Goliath ki batmai akini gisnam mat kini ki por ki mata ki Goliath hakadur jo kajing bom yo kam yo jam wat langi biang ka kerdan puli ka jong ki Goliath hakadur jong kajing kerni jong ki khun samla ki jongi how drugs ki Goliath hakadur jong kajing sya lebor kajing sya kini jubor ya kaspa kapau ka jongi lakalong hakadur jong ka khendo ka siap lakalong hakadur jong ki marpo khendo bat khamtam e ki Goliath hakadur jong kata ka system nani ka jingkwa jong ki beri ki badon hakabor bagi kun samla ki jongi kinde kinong snapchar kinom ang yala ka jong ka sentur wala ki yoi bagi don ki jingsha nyonben yala ka jong ka ri bakacat kendri nia kendu akum kani kapor Mengakwa benong lembah kani kapor ya ki samla ya ki sipai jong ka senge chuaisi badi kun samla jong ka jat kendri bakini ki jingja ki bangi kendu ki bangi yoi ki bangi syam na kasngi ya kasngi kimdai ki jingja kita ki jingja ki basuja la ni ki accident ndrei ki jing yurat bagi jing persang ben yurat ya kani hop long try ka jongi halor ka khendo ka syam bat ka jing keli ka bangi hap ben keli ya la di balada don ka jing sya yurat yala ka jong ka khendo ka syam yala ka jong ka ri ka jat ben riu kai ka bangi ki dei ben le ngangas ngau ba bandon ka jing yurat yala ka jong ka khendo ka syam yala ka jong ka ri ka jat ben riu ka kamram ka bangi ki dei ben le ka dei ben yakun yakum kita ki jing sya yurat kata kari ka magkwa benong yang ilang baro hoi ngimla benlen bagi kun samla ki jongi gisngo du mensiam ki dom pateng teng ki kulmar cingmut ngimla benlen bagi kun samla ya ban mi nala ka jong gari nala ka jong yeng ka sem nala ka jong ka snong ka thau syakiwei pat ki jaka syakiwei pat ki snong tang ban im ban yo ban kamai ban besai la ka jong ka yeng ka sem bun rugi kun samla nama kini jinglong jingman kilang ngop syaki haki jing sliu ki babun jat how drugs pat kiwei don ru ki kun samla ki belak du ya ka jingkermen ki bom don jingkermen syu la kalawai ka jong ki kan long kalawai ka bedum ne kalawai ka besar dengan kwa benong belum makan iga sngi ka bangikan mau Burom yu klawat jong ka jat ubapen kan mau yang i kata ka mensim bangin ya kun ban ong ye ki kun samla ye ki khot jong seng bakat surga jongi kadang mi kat baka mensim ya kun ngidang don kan ma bangim ngim dei kajat benriu kabala syakrem kabala syakrai benrem ngidang dei kajat benriu kabadang ya kun bakat bang ngidang ya kun nginom rem dan lelei kata kri ka kubur kabang akwa ban bu hakmat jong ki khot jong seng bat kumjuru sya ki kun samla jong ka jat benriu ka jongi ni kwa ban pen kan mau ru bayang ka seng chuai si la seng om namar bangin snapchat la seng ya ka seng chuai si bangin long ka sur ban kren ban pen pau ban ya kun bat kham tam ye ban yada bat ban pen ya pensa
ialah ka jong ka hok long try halau ka khendo ka siap bat kani ka sngi ru kani ka sngi ka mga khot ya kit khot jong ka sai ba ai bangin long ka kasur ban mi sakmat ban yakun om bangin kenran dien abang yo i ki jing ki ba ka jai pendeu ka kendo agi ni sngi bat ki buat pementa ai ba ka men siem nong yakun jong buat yang Nangbah ban pen ki embiang yang i hukum kani ka buat bangin mi sakmat ban yakun yakini ki jing ki bang ya kendo ka jai pendeu ni hap ru ban Kynmaw ban pen small tu ban pen small ya ni kum kit khot jong ka jai pendeu ni ong ni du men siem bangim biang kam biang jam ngim don kan ni ngim don katai de ai ba kan ngi kan khot kan wer kan pen so thu ni balada om don kalat ban yo kam ya jam ai bingin sina la ngin thau ya takala balada ngiyo i ba kadon ka jing bang sak bampong ha kan ka imlang salang la kalong ka sensyar ka kadar ai bangi ngin dai ka sur ngin dai kata kadak ka ban pen pau ya kata ka jing ya kata ka jing bang sak kan imlang salang la ne ka sensyar kada ai balada ngiyo i ko drop lasang bentuk ya ki kun samla jong kajat meriu bat ya kajat meriu berak koi ai bangi ngin ya kun ngin mi sakmat ban ya kun bat ban rak dengkong yau new drop sebelah rung akan gali kabiet ya kajongi bat ka bakat do balada ngiyo i bayak kendau ka siap kajongi lada ngiyo i bayak kani ka jinglong bakerpang kajongi lasdang banwan ban yurot da ki weipat ki beriu lane da ki bor sensyar ki bom it yala ka jong kari yala ka jong khndo ka siap ai bom mangi ngin mi sakmat ban yakun klam ka jing tiang pari Kynmaw bawa Kiang Nangbah sim layap bangi ngin tiang Kynmaw bawa Kiang Nangbah sim lalen ladi ban ai la ka jong ka jing em bangi ngin sulong tang kinong pet perman laning kinong pet kai baki wei kin rai ya kalawei ka jongi kum ka jat pendriu abangin Kynmaw ya kami bawa Kiang Nangbah sim layap bangi ngin tiang ai bangin Kynmaw bawa Kiang Nangbah sim lalen ladi bangi ngin long kinong pet kai lanak baki wei kin rai ya kata kalawei jong ka jat pendriu ka jongi ai bang news nam arja ar pendriu undai usnam baka jing tiang kan kela nangi syakiwei pat kiba sencar don bor keluar jongi ai bong ni usnam arja ar pendriu undai usnam baki kun samla jong kajat pendriu kid khot jong kajat pendriu kin yang yale la kalong yu drugs la kalong ya kabamsau bampong la kalong ya kajing yurot la kalong ya kajing le don bor halor ka khendo ka siap halor ka jinglong bakerpang ka jongi kum kajat pendriu Kynmaw kani ko wei bau belai ko mga ong sim la ayu debet ya ka crown la ni ya ka pansiat meriki u ayu u yo gulayat ka history kam sim la ayu wo Kiang Nangbah bon imsuk de la ayu u bon len ladi ka juru yangi kum ki kun samla bat ki khot jong ka jat pendriu ka history ka pet la ka jat pendriu nyotrap ki kun samla ki jong ka ki jiet ya ka jing suk ki jiet ya ka jing tiang jing smith ne ki jiet ban yeng ban mi samadan ban yakun ya kani katma kabakum gajat bering ya kendo kamadan tma kadona khmat jongi ki giant lani ki gulayat ki yeng hapersya jongi bat ka history kan rai bagajat bendeu nyotra ban ki khun ki jongka ki yeng ban yale ban mi samadan tma ban yale ya kini ki ramha ne ki jiet ban long ki khauput bat ban IT ban surrender ya ka kendo ka siap bat ya kari bagajat bendeu karai ka syong hanga ban api ngak kentu ya wei pu wei khot jong ka sai ban ngak kentu ru ya wei pu wei khot jong ka jai ba ai bangin long bangin ya teli ngin ya yang ka wei bat ngin penting na ba ka men siem ban ya kun jong ki klawat jong ka jai bendeu ngim dei tang menta sispa nru pulai teli gisnam ni Kynmaw ya kani re ai ba ka ngam men siem ban ya kun ka bo Kiang Nangbah la ai hangi kan ya em bat ka jai bendeu nyok trep wat langi don tang sidana lan tang si sembo khao hapdeng jo kani ri India ka bahe de ka men sim ban ya kun jo ka jat reu nyok trap kam dei bandu kam dei ban yam